kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka nongpo constituency ba Meral Bonds im habakren jikilat pathai kubor mentaka sengi ka hanyo trik ujuleo arajar arpusaw ulabu ka jingkerpat de ka kong bindas im pakan wengno ye ka jingye ki de ka basong sha thengan jongka hakman parking lot jongka additional secretariat bana kaliang jong u kumunong mi khman ula yai bot din ye ka kam na ka por sa ka por bat bana kaliang menteri badai pej ye ka tanat PWD ba preston tunsong ru ula ay ka jingkular ba ye ka surok nongpo umden an sedang no ban penteri kam mentahi usnem tang shuyo jing menjur bat ka mang pisa na ka sarkar kemi uba Meral Bon ula ong ha ka jing sensyar paj ba baro kidon yala ka jong ka hok ban yekhi da ka ba ai kubelai ka kong bindas im bat baro ki balalit ban yadan rengkat bat ka hakate ka jing yakhi Henry ne kaliang jong u udon tang ka wei ban kerpat ya ka ni ka long kemi pakan wengno ya ka jing yakhi da ka ba song sha thangan jongka namar ban kaliang jong u kumunong mi khmat ru ula ju bot din ya ka ni ka kam na ka por sa ka por bat ko ka long minta ka jing pen kre ya ki kot kislan na ka benta kajing chna ya ka surok ka ba arpo kilometer na nongpo shado umden kan long lingba ka tanat dona bat ka ba sa shakmat pat kan long lingba ka World Bank leni ka PMGSY uba Meral Bonds mula ongru mau ula ya ka jo kalanti man la ka sngi nagani ka surok ba snotho ya ka jing ya ka ba ki pat ba ki mat khamtam gi ba pang gi ba shitom bat ki khna school ki ba ya be ya ka por rekam ka ba suk pat ba tang syukran menta kan urlong no menta mentahi badula ong ru ba kajing sneo jong ka surok ka dai na do ka por ba umpat long MLA parhadin ka jing long MLA jong uru uklam song klik ti satya Henry ula yai bot din ya ka kam ba menteri ubadai khmi ya katanat PWD hagabai dai bat kajing pan jong ka kong bindas da kajing tho ban weng ya kajing yakhi na kaliang jong umla satya ban aya kata namar ba umdon nya ka bor Henry ula kerpat ne kate long kemi baru igi pat ba jong ka than bakin yaisha sashi por arpor ban yo yu so jong ka jingjom kum bakilala ban yaisha barok shikatta ka kabu jong ba kilak hai kubor na benta ban pensyai halor ki kubor gi belami hakini ki sing asngi ha ka bede bat ka status ka jong u surok umbana po nong po umden chadu sonapur ka bajrong kumbasan pupra kilometer gila jukran ha ki por ki bala depru ba kani kalenti gede ka ba don kam do kata ka ba kentup biya kumba palat sispa san po tuli chnong gi pron kam ni surok bolong kumubut lum na ka benta ka yo kot jong ka dong ka than umden bat kum ta ta ha ka bedi bat ka jing persang jong iwe i long kami kong bindas im iwe dei personal prathau ba ying ba sem i jonga personally ibang itu ba halor ka jing sim jong i yang senjam ban sha thangan haka bade ban pentre no sisndon ya kaneka surok lane baka sarkar kan ai no ya ka assurance in writing ya i halor ka status jong surok ngasngo ban pensyai kum u nomi khmat jong ka nongpo constituency gimsyam la song that ban budin ya kinegi kam nadu snem arajar arpo ar hadin jong ka khlam jong covid kat khandai gum tu na sedang ban budin kawan nok election msumala amat pun urlong menta ka snem ha kene ka kenti ka ba ka ba la penjob yela budin ya kene ka kam bat ngai kum unong mikmat nglaju ya kendu ya menteri badai pe ba preston song ki officer jong ka PWD na benta ban budin ban penbit penbiang ya ki estimate penbit penbiang ya ki konsep paper ban pha ya ka proposal bat lale ya kata bat ngisu thu aga jing persang ban budin ya ki kam penroi kalam dik surok kalam dik ka school kalam dik umbam umdi teng margani ka dik ka project ka bahe ka jorongsan po 5 kilometer di kamlong ka besuk ban yo ya ka sanction ngala jukren ni na ka po support kum gi pai ba ngidei ban yesha tang uso jong gajing yesha bongila ban poi song thong jong jing jong ngang klem song thai laga de ba ban kren ha po ying dor ba thau ai
lagde ban budin dalade hapo sekretariat lane hapo pludi department lane sa government banyak keren yo menteri rang ba banyak keren yo menteri beripet ye ki kam surok kini naga po sa kapor ngai budin marangai lade ro ngai long ba gane surok janman ka singi ha bania nasutu ilde ru jing e kanno tam ki bapang bestom nang ta ki bai be school bat kum ta ta de ka status jong ni kwan pen sai ki ba mo pi pen ha ban ye sha hi si ki don ki ong ba kan no su ni sha de min ha ban ye sha ha bom pat yo kam de ko suk mon ong manga menta ba kan long no wa de ka sarkar mangana la ka don ki jing pen mang mangana ru kin ha ban up ya ki approval ha ban yo ka sanction ki don ki paperwork ki ban sim ya ka por de ka jing kan tu ko jonga ya ki pat ba nung kong ya ki pat ba kan sum ha ban ye sha ba jong ka dong ka thai ki jong borok sikat tangi la yasha dagi po snam na du perbapat long MLA manga ko surok kolong kum tu hi antang jong MLA jong ala persang ban si bening senjam ban yo surok ba ba ka kham he ka intermediate lien na du nong po hadu den bat silucha sonapur de mana gini ki sausngi laising sausngi rong dang dep ban ya keren swa ban marsen kut kaneka code of conduct ngala ya kendu badu menteri bari pek ya tanat surok ni kendu ek officer ngala ya keren bat ki makumbangarang pensai hakini ki singi haga bedi bat ka proposal ka banungkong na donar ka de 10 kilometer bat bahadin ka tu ya ka basa na 2 kilometer ka bakhatway sadu ka basan pupra ka jing penmang kalong na ka wolbang lane na ka PMGSY kana kren hakini ki singi menero ngadang follow up ya kani ka kam haga banang ya penbet bat ki official yang peludi bat menteri bari pe haga bana ka liang jong ka donar ru nalor ka tu 10 kilometer Minang yok susu mentakan poi hadu ha umden lene kala apan cross ya umden kumba arpo kilometer kan poi kan ke jing penmang na kaliang jongka Ministry of Donor de kani kade ka ba ki kot kisla kila penkre penkrum ki konsultan kila dep banle bat ba enyo ban upstang ya approval hadin ba ka ki menteri jongka sarkar pedeng beripet ya Ministry of Donor sepo ministry kin da shong office da kam galayat bar sarkar pedeng magani gede skim ka bahe kam de ka berit de ngi ham panesha de kala poi hangta ngam ong balayo e sanction bar menteri no de hendri kumbala ban sutu kemot bakat kum ka assurance na menteri bagi jingai budin gi jonga kalong ba kane kan long ban hing sui up tang ya ka por kata gede ka bang kwa ban pensai halor ka status jong kane bar ka banang sa na lor deng ar ko kilometer seneng bar ka banang sa cedo kesan pupra kiwi gilat kinting bu ong ipi na ka wolbang gede ka don lupa ka proposal ka basa ka long bastang ban up bahkan ka sarkar kan sign agreement bar ka wolbang hadin ba ka sarkar pedeng kila don ka kabinet ka babiang kanang ba ka sarkar jelah ba yo bisa kan suk ban pentri ya kini ki kam de ka ba hakmat gede kata ba halor ka jing syatkan ka jong i kong sange no namar ba nagaliang jong akum no bikmat umye budin hina ka pot mde bang susong klikti nang ta nga kerpat ro ya ki ba abanesha ba ya ki ngasoban ai kuble ye iru ibala simkia ban ai kuble na kabenta ki bala le ngolem ki ba ai mensiam ro so ban ai kuble magade ka common cost kadi jing don kam jungi ki nong sok sinong jungi bali ai mensim kata kadi ka kam ka ba kam lili dan de jing kerpat junga kalong bin sange no ya kadi jing syat kan ha ka ba in pediang ya kadi jing penbet bagi jing persyang maha kasensyar pa ba ngasutu ngimla ban khang ya ke ka imut ban le nagaliang jua ngadon tang ban kerpat ba in wengno ya ke jing satangan ba in priang ya ke jing penbet malagaliang jong pludi department ru ki la pen kre ikot kisla long ba DC la nel mag pludi department on kren ki bikin ai ikot kisla kanang be in syania la ni sum scam ya ka status la ne ke jing ya LMT jong kane ka kam kita ki dijik pensai mengadon halor jong kane ka surok nong po dan sonapur sa sisin na so ban kerpa yegi pa ba ban yaisha ban ngim aratin ban ong ba hakini ki banai kini ki snem ki banwan mungkin la ban pun urlong ya kini nam tang jeng ban toy jong pa ba ki ngala adep ban keren ni ga phone ro ngala adep phone ni ke ga ba i don ban pensko ka jing sngo ga ba don i ang kwa ban yo da kan ja jing tho jing tho tanangan ngam la ban ai ngam don authority ban ai jing tho na ga liang jong dan dari ka PLUD department ya ka status report kila ban ai ya kata ngala keren ya ki bikin sa IT amde mendaga sengi kin IT ya kini ki kot kisla
bat bangi kermen ba in hun ya kata bin ai ke jing trilang bangi don kam ke jing trilang in hat ya tri rengkat ba in pediang ye ke jing penbet bat ba don kam ben ya kendu i le kwa men kendu ta ngali dengan kulai menem step orang purung ngafun orang ong ye tiang em ngat dengan abe ya kata ga jing tho tengah keren ke badi ban ai ke jing tho ngala keren ya sekretari peludi ngala keren ya chief engineer nang tabadu menteri badi pe ya ka nat surok orang ada banyak keren til ai asuransi ba ila akun be kena message ru na ka benta ba ini lek kloi kat bala ban urlong ya kena ka kam dan kam bani kendu ngase kendu i kam danjing kata tending so ban karpat so kena gelenti bala long ka bala ban withdraw ya ka jing sat kan bat bala da im withdraw ta naga liang jonga ha ban le ngan keren ya ila da isngap la da im sngap kata di long lai lut bo yang pi nginom la ai ban khang ya ka mon bala lut ha ka sensar baik ba kata ke dia jengmut balik